Kmie barang Hapdeng Shanghai pitch kani ka podcast ring hot adolescents unfiltered. Kani ka podcast on Rashtriya Health and Family Welfare Department Meghalaya. Ngade who was Jongkei Evangeline but menta ka singi adon armut ki guest ki special guest Khubor ba la pois kani ka podcast ni but shaphang in sedang ko ba pet itu ki nongpeit ki nongsngap jangi. The Hapdeng jong akne flourish ding dong tray health department he Kmie program officer pe kani ka program adolescent health but aku juga for na madan di kon ki badang Khun Samla baka wa banisum pa hai topic mentas Kublesh buat kong evangelin nga day ba church mormon nga tray kam social work ke te ngadon ki khon bala arang kila lait je ka adal aya kan ke teenage te sngewthuh ka de kapu ka nyangaban isin bentang ke to Kmie bun pi kom le pi ro ba pungjo pelawan kani ka podcast but kum iba adon ki khon ki bala kam rang ba ti la kham don ka experience ni company dang ya ling ba ka ta jing pynheh pan sadik li Khun Samla mo te shaphang in sedang akwa ba pinya thu ingi ken ki nongpeit ki nongsngap Kumno kalong ka jingiapher seding Khun Samla ji Kumno ka sedang but Kumno ka ta jing ya den ti fi galang kapor galai pher hamo nga kapor jongi te ngan chu ainuk sadang go wei kapor jongi ba pin yo walkman ka dei ka achievement kan to walkman fi sung tu bi yo ban snap kan ya jinglong ni kata kamot kelas ngo he kan te minta pate ka telefon ka mobile phone jong pi kala don hang tu bro hang kam de sho ka walkman ka de radio ka de bon jen de te hakapor jinglong khna jongi te ke kumta ga ngam kwa ban romatize ma ban romatize ti kata marba ngi ka pher kata karta te marba ngi te ngi long ka wei ka banga ya lede ka long very close to the nature nga ya ba ban yu namar ngi le chalom ngi thoding ngi nang le te kita ki kam bat por talang ro ngi ya shiti ngi pelot por ngi ju pensabai por ngi ya trap trairo hayeng nang tangi trebelaro ngi nang trebelaro te kumta kin ka jing snero kam le de bagabon kumbagodan menta semua kata por jangi bandi secret kedai la de challenge te fitting te bandi secret ne te le de ngam judi ya kata te ndai ki perlok ki badi ting ha ke jing sneo ko baca ke kam sneo to ko por ke de betang ka kiat badu kanja tang kita hai te ikam pa Kumno pembahan syong pembahan iba mau hir apa for bang dang Khun Samla kan mau baka ke entertainment mau ka bang yo ka bang ipus mo tanat nang baki magazine ki bang dang la bang kan mau kan motor di magazine kidan ba gift ki bang ni kong Khun Samla ni ko tanat bahavan pet mau pembentar ini kena ki pet bahagi idolize mo ki actress ni ki aktor no ki baki snow ki baki kwa bang ngom kom tu tinga kan mau ki magazine di Stardust mentagi femina mentagi dan ki romance magazine okay pulieto ki bang yo amde bang yo dala din ring ni shup pet mo ya ki lamba ki ba dan ni itu ti homtangi haba compare pada ke bamenta kamon katu ka bangidan kalong kaliat eken but ki we de ki entertainment ki jingiadei kai ro ki la phen ha por ki bangiadei kai man shuma ki shokom ki games mo ki jingiadei kai ki bi khana ki da kai menta but komban chu amro kapor jomi nang don bon kapor banirap kam hayen na ban ya shong lang hayen hasem mo but ki me ba ban nang po dan kapor ban ya kai na ko we ken yin ko we ken yin ram mal jan gi behi sa ring imenta kini ki khana ki la kham doi asta kata kan jing experience jong ni kan kala bon ha ka jing ta Hato sorry mo i kong pen kan mau ngai ka we ya ngam te ngasngu tanat ban puli kim comics kini phantom ki ador gitu ya de ki perlok jong ki jong pim judi discret pim coba kwai te pim la bon pisa ba mo mentang ngong ka bisa jong ka let pat sta ki kot pa ngat kot ni te
ngat hari ladang ipet ga juk bam haka ba mencabat menta kala don si bun ka Jingiapher haka jinge ba jingshem jong ki khana samla haka porun cha ai ka don kata kat peer pressure ka bang yong mentar kon don kumju ande menta kala khamlong palat pat ban ya nujor pat ga ba ka juk ka ba khaman chwa nang tadi kata ka jingdon ne ka por ma bun ki khana play hadu mentar ngi so ngi shulet cha school ngi wana hing sekali krekot na sana pelat dia kata ngin habdon ski extra curricular activity te long kim nang shu nu ban bentai la kapot na tara plus kading don sa mobile hang tur la bolon bon kinta kenta ngi pundot por mo te balik try kadon handuk kata Jingiapher ka bangi pe ka pon ba chabat mentai kapuan ka se amdi ra ka ba ka ba ne be ko ju ang ki ni ro ka fon mo dang ke samla ka mau gi bahida sam jongi kini make pagi sa yung hapapon jongi dan hakit ko ini ko ano hapapon jongi tamot kapag iba ka for ka tambe da ka ba ne on ju ama fuang ka ki ka kamtabe dia nakatakan daw at habay kande yang ni ko ki tuwi pa bat ki brio bangin happen yai long amar pa jinglong brio belong ba ni ko ba ban ten pi shanam sia na ni ko ba ki jinkan na halaban ban le ko jo ma thai ka thai le ka bel but ki jing wan jong technology ka jing nang jong ka jing ke jing da sa ma da jo ko por kam tam e long ki me ki globalization mo long ko ki brio man ta man chuan di ding ni eu brio man abar bo man shong jong hero ni la ya am jut ni la ni no ta un brio no mo da an wel paren kan mo bo wan ya tho ha kan dong jong habis ni ya ba os nong ni la li sitไปมันตากันลงเวทละประเทศกันลงละจันติงละ Ndai tagata da pilai chenam kendong tang daga kaliro ki kena warit glai bot den glai meren den tang kim ka kumta kan bakim ju kham yu I kali te kham tam gini chan dong kendong kan te kata hi dai ka jingkylla te ngim la ban khang mo ka jingkylla gi wan te hi gini ki jingkylla kan ki ba wan rai gini ka mo pi ang ta ka nakter panan kam tin nang wei mo ka pressure mo kimi kparo kila community than ya gi khon la don te kata jing community ngwa ba khon janga kan lum ta te na mar kata ban po cha kata I have an tuition in dan lord village school tuition na lord tuition ta de kwale doctor kwale engineer happen klein ga science happen klein ga maths la don ba ta ga ayu te ka long no ka kum ka jing ban khia ga ya ki khon te bon se ni ban ta ki khon ki shu kim chu kham yo por so I ga te kumo pi ang ta sa kini technology ki wan kini ganang nang pen yu shu te ba kong ba le soi ki nong pet nong sam singi piru ile dim san don ki khon wi kong nang don ki khon ki brang ke samla ga kan wi ba ro kom jo ila ju ya ling ba kata ka jing ban long ka bi long pa kom do ban hikai ban sneng mo ba ba pen share kan ka experience kom do ko long thai kata ka jing na ba mi snap ki ba ko on ni ki khon la ke samla la jan ja la bon kita ki jing ki ta ki jing shem jo pe ga ba pi pen he ban san pa ki khon san la angan shu ong bet mon na ni ro ngem de kita gi bana tip lupai kita ka sap kumno ban pen he ni on rong ha ba kita ngret ko mon ni ro ngi em lang he ha kita ya la khapor badang de ban pentian ni ka jingpa mi dang na ka tan tidak ong tim tre shot la ha hi ban ban de ka mon ni ro ha ba just ka tan ka bot ka ba kita he ro ka jing ki ro kita la ni ka lan man de ya thare ha ba jing experience jonga ka long ba ka ba ngi de ban long ki ba kham nang ban pet kumno ki ka jing don kam jong de kon jong I but ha ba ju ka por ni ro ngi de ban adjust but ngi de ban ngi ro ngi don ka kam ram but ki ro ki don ka kam ram te mo bangin ya sa to I ve ta kon mo bangin tip I ve ka ta namar ba kom ma ong ngim don ka ta ka sa ngi dang nyai tip na ko ve das ngi ma ki that hebo kermo lese yang te an danga chuk kren danda ngala klet artat mar ki khon ber janga gir khon janga gala cross ka arpo la cross lo de arpo pat kilayat trei lang jong ka kam pi kata gi dot bok hi baki don ni ka jong ka kam bon dai di long kam I ber ro mo kilai trei te henry panong bat dia kata kum you kalau kelong kum bayong ikong mentan kadai ke proses ka bangi len atate kat bangi nang ya lenti ngi len atat andre kadai ka ngi ya ledi ngadon
kata ka philosophy ya life jonga kan te ngaset ong Kmnie ba haga kerteng jonga nga dan artli ki h ngai h mor menem te we h yeng na benta belong humble ngam persang ban long gupta ban long sngewrit ka we pat nu h deng yeng na benta ban long ka tin honest ban long hok kan te kata ka de ka nga persang haga jingim jonga nga Jingiadei jonga bat ki khon jonga long very honest relationship. Kalau baik honest, hi le ye thoi nga ngaro nga baklangan ye thoi pi. Te ngasem bagata kade kawai kaya rab hagen. Te sakawai ro namar nga ngarang shongkha nagi kambalang ngasi try kambalang pi nga shongkha ni kambalang. Te kapor bang ni pen jer khon de pen baptist khon. Ngaset penkan mau ya kani bagatan ka kawai jing tho khana ha ki kot bangidang lait puli kelas 1 ni kelas 2 na LB school ke kedon shaphang o simprong adri simprong bar ka Kmie bat khon ke te ta ka simprong utaw ka simprong Kmie ba ka yo i bataw khon jong ka uyai de den kong kan play khon pi yai kum tu de den bataw khon ong pi pat mai hi cái bang một bạn ông hàng này cái lòng bà nghi đây cái nục sai cái cầm đây cái bang isneng cái cần tôi cái man cái nghi lên này cái nó phô cần tang cái pelot ban sneng cái bạn ông con nghi đây bang nghi cái đây cái role model của ông con jong kim khôn cái jong nghi cái ta cái đây ngas ngok ba nghi cái Kmie cái phang đây bạn cần mau ha cái ba cái khôn ông con hi cái pa yang nghi nga haga episode ka ban haga ba ningkong e ma bangi le bi khna samla ngi kili de ki kumno thrai ba phi kum ki Khun Samla phi kwa ki Kmie ki pa bakin long ne haga no kom phi kwa phi mut ba something they can do differently mo as parents de ki juang barbor ime pa jonga thrai haga jing kwa jong ki bakin long mo wi ba mo ki role model ting kim pen isu te ngi ka jing tolot bor pada jong ki Kmie ki pa pada kidan ka do jing e kan batai khun ba nga ngade upaya te jong khayen kumno nga ladanga nga tolot kumno ki khun jong pada ken mut nuksa pada yang ama te ki ong thai lada ime batai pada yang long ngila kan banyak kersan oi ting kum ki Kmie pa ma ki don ni ka jing e ki don ting lada ngi pada kum ki Kmie pa ngi muri ke jing e ke jing chem jong ki Kmie pa kapan lo ki khun ri khat oi me im so tho ne long pam ta te kumban shu hoi khubor ka ka jing jong PM ngaro na haka jinga ti jong na mo fin kum ka Kmie ban tebhe ki khon was tho ba hakte long we ki communication ani hakten khasi jong ne pat ni ong ka Jingiakren mo ti ngaro nga beli bahaya ka Jingiakren long ada kombo ami ba wi mentan ba anong lada pilong half to the pilong ni pa ba pilong honest with me dan ngar honest but pi long ide ban ikran te ba ikon na ting ngir yung tip e ka ba kidan kam ni ngar yung so tho ka ka ba ngide ka ba ki ko ba min de te ting lada tang ka communication he ngide ban pynheh ki ba ki de ban seluruh ban kerjin keding ni kadang ni lah ban semua tuai ibai aman pa buat lom hi haka Jingiadei prabriu dak kan ni khone na kadai zat ki ba hi system na bat ki pa vlog ne tadai ka Jingkren na fit kren phim tip ka e ka jinglong bat ka e ka jing Kmie ti bat ka e ka jing e la ni ka jing jingjar la ni ka jing comment ma ka jing small bahagian ka ba phi kan do sorry nga thrai ke to ko point ko phi ong kong evangeline diri ko dot kam ba ngi Kmie pa ngim de pat ban bore la ka jong ki selot kan ngi dei ban hikai ki ba ngi ngim de te ba janai ndan weiro breu le ni ka weiro ko breu bolong janai idon la ki jong ki jing dona idon la ki jong ki jing bakla te hakta ke Jingiadei bat ki kon ro kim de ken ban bore ka ta te kumba filai tho ma te long kadi ka jing Khun Samla ngi sedang ban ka met ka phat ngi ka ya ling ba bun ki ma te Hato phiju kren em ki sha bakin Khun Samla ka ni ka ban jai ka met jo phi mar ba teng kan jing mut jing perkhat nang ta de ki hormon sapo ka met jing ki la ka labak te phiju kren em ki shaphang ki hỏi nga la ban ong bang ade ka pre ko dan bok mo ma yo ban trai ka program ka bade ka dosen hel ka kam jonga ka de bet
Kumno ban pentrian minya kenika program ko bade ban fit in Khun Samla ke hakata ko kom na yo kalat but attention ori ke program ke seminar ke workshop hangni ba chaba but nas ko tho bahaya kata ka jingdon kam ban kren ya kenika phangmo bade ba ka jingkylla jong met ba ka jingkylla jong ka jingkylla ke ba ki Khun Samla ke ya but na ta kadama hakajik em jonga bat hakajim lait ti jon anten got kmero shimeng ni ga fabu ban kweli di kon ko bay de kan ni ga topic no do basta badang kan nai ko sna mala slam ban kan ki e ga ba ki de ban long normal ba te ki ba ka jin kala ka met jom pi ga long normal bala da pi itna i we pa de kna sama ti fi itna i kna kan thai school ma se kadi pi dan mi kan thai ba pi itna te long normal ba iki ka bang bakit ska bakila ale ek sngewthuh dan ne bakila long kila ale ek ba abam de ban ne but na da ki tho hap ina ban ngaro na ya kran ba ba ki kamot ki long very open mo ki tho ba ban ngaro na hakata ka por ban ne yo kan mat ken ban seleng ban pen e ban ti ba ka ba ki de ban word ba ki e ban de ki nan ti ki ba ki de ban care ban kam andakar mo Ikong namar ba idon kun senrang kisit perkar senrang kam lele but as a father of a girl but ma kupas ma kan thai but kam long protective kan dia de ne kom no ba kata kom no ki judan em itai jing ban dang so benot ne dang so teng teng ki ban ku batai ki kon spang kita ki ke ma be de bet ka kita ka ban pen kre gi kon kaptami kin thai ban ya kata ka jingnang san jong ki ngai la de let's say namar ba kmi jong ki de nong hikai fi te ngatrai kata kawan nei kan okay kawan nei kan jadi kun kan thai ngala de ngam don ngan dia thok ta andre yo senrang pan ka wei ka banga develop long ngadon ke Jingiadei bacan ba ni long kum spar manga ba ni kon senrang jang tawi sibon nangi la shongkha lang de euro ya kren kum bai kadam lok ngasai kring ngasai ji gidan ki perlok ki badan kon senrang dagi shongkha ba kon senrang kum jai kren re kim don ga ke sni kim don kata ka Jingiadei bukum kata ngapa ting ngadon ni kren kum yedai perlok ki nga numar nga consciously ko bong pare nga tu ma ba mencuar nga ko ban build le kata relationship bat ki kon gai senrang ne kan thai ru ngalong open bai ngalong open bai bat ki te na ta da ki yu kan wat men ta ro ngi long open kan no ki yu kan ti kamut ho hak jingiat samlang gitu ba mangiru mo kom ju mangat wat la mangaru na kan por mangang ki samla manga sedang long kwa ban penjengai de la so he la kwa ban long marwei de ban let jing let la kwa shu ban let kmi khpati la dan te na ta kan jing dombit kan jing klik klik sendat ru na maka tu ka de na jing kelas ka met pan ma ba kadang sedang kelas sendat te long ka met ru kampat song thu kom nu ban navigate ek ta ki emotionally they are not mature or they are not strong te kom nu kom ki kmi khpa pra teng boni se image orang tengok saya dalam pendijing dam tu lah dam kom tu mo tu kom no pada ngin ben pen song thu ki pa ki pa kom no ngila ban song thu kan ni ka jing kan ki behavior kan ki Khun Samla kom no ngin deal ki mood swings ki tantrum sung bagi ong ki Khun Samla mo matalai mo long kidon si benta ki ba ngide ban rem bat kidon ki benta ba sing say ha ka jinglong kum mi ta ni sngewthuh ba ngide be nangi be ba deng ki kon ki long ba ha bang side ni de side then when ha ka jing ya de ti jong na ba den na ade bit teng na yes I said op ki map di kon dan na bang na school ba kla ba teng oi ki play ka bot long ni ko ki hagadi ya leti jom ni kum week fa ide ban kan ma ba teng ide ban admit bang ni ro nge ba class but teng ide ban appreciate and ban acknowledge na ne from ban ok tin ka sing ide ban iya ka jing scope men dan ne ka jing scope mo la de ki kon ki le ek very important ban ide ban ai ki kam sipit ki nang le ki kam ki ba ha ban ki le kan no ko ba kala ro ide ban hikai ki mo ba Kumno kin learn dan Kumno kin yo ya ki hikai dang ba ki jing bakla jong ki na marung gi ba pat ngi dan ba ki jing bakla but kamot ba ngi la dang ngi bakla sen kamot ngi la ngop ngai ngi dang wa kala pan pembet le bit jenga tharai kata ka dei ka ba ngasai bot practice pe de yep badon kam ban kan ma wi kalong ba ngim dei te ba
in sngewthuh ba ngidei ki ba janai te Ha. bon sen ngi kimi ki pa ngi sngewthuh ba ki khon phim tip kum ba ngi tim ngi Ha. ngi kham tip ban pi Ha. kadai kata te henry bon sen pat ngi im tip te ni da sisa i bon sen ngim tip te kadai kata ka ba ngi kum ki pa kam ta ma ka ni ki jingkylla jong ka juk mynta ni dai bet priang sai kata ka we ba ki don chi bon ke ba ngim tip Ha. te ke dang lap tiang ya kata trai ngin kren bat ki khon jongi dang apa don kam dek tin nong wei biang with open mind te la ka jingmut ka ba ya ra ka jingmut ka ba priang la da gidon ki jingi kai ba wan na kiro te kum ba ong kong ta nya pan priang la da ki wan ki jing ngi yo jingi kai na kiro ngi la te man yo teng teng mynta le phin ong ku jingdon gini ki kor ki bor mynta ki kam te magi em pat sibo mynta ki bon ki kimi ki pa whatsapp ro gimte instagram ro te te kata gue ki don kam ba ngecek ngadon gue ka kentin ke bang set ngutan nat ma ngadon bumper sticker mangap bo kali jong abret yang mine is like a parachute it works only when it's open Ha. te ka gamang jong iro galang gong ka parachute kan jada pim open ya ka kom tre te ngi ku kimi ki pang happen long open ya kini ki changes kan yu pibang ki behavioral change ki jong ki khon happen long open kan kita nó ta lại batai cũng nung ngila ban long open minded ta ngi ka dei jing ong japin ma ba la ngi ka kan jabeng jungi la ngi de long parachute la ngi in play kam long ngi nam la ban we won't be open to new possibilities ngi open to key outcomes in the thanmai pra jang ne parthai ma ke de kum no de ngila ban kum ki me ki pa pet mai ga podcast kum no ki la ban song thu kham ban ya shoi ga ni ka jing kala ha ka jing long jing ban ki kun ki ti thôi bon sen ngi ro ngi ya leng ba ka ta mo re bon sen pan ngim kan mau te ngim kan mau ya ka ta te tang ndang ila ya nang start ngi pule ngi kan mau plan ga dan sisa ban ngi relate bat ka ta mo ngi pynheh bat ka ta andre ha ka ni pateng manta mut mar ba ngi la ya ki babon ni mo ngi la ya pule wat chanong nong ro ki la ya pule hi ta te kalong ba ngi da pendan kamben kita nong we long bangin update ya lede kan pat kini ki jing sisa kan ba ki khon jongi hagani ka kerta ka bakata ki don ya kini ke tengi gung ki kimi ki pa ni dai ban persang kan ban pynheh bat kata kan ban mong phareng ban adjust kan bat kata te ban kolong bangin bu hadin jong ki jing berkha jongi ba kini dai kerta ka ba ni haban petho ba ni haban Kmie ba nginam bakla kan nama lagi we bangila bakla kendiat tengah kelap pulom na to jingim kan Ada marba kumba omon kita ki jingkylla hagi kena samla po bidang ke samla ki bon pangan ki ba but kowe ka bang kwa ban kren ha sa long bai pek mi program po yimde ban compare yimde ban tai long kumta pa pi long kumne pek khon jong kita long kumta hi sep long kumne te lada utai kena tu utip ski ga mot piro de ban tip ski lada utai udet jingsem piro kena jingsem do utai offers piro kena offers long ka to ka de ba snail bahana thai gan no la ujong jong kena no kena la ni ka kena mo kidan naga jong ka kompa ka potential de kidan ka jong besap kidan ka jong ka jingnang jingtip mo te ni de ni ko tweak fa ni de ban pet ki to ki potential jong kon jong ki ka sap ba kidan ka jing song tamat ba kidan but let's see haka la dan ila ban de kata mo ni na ban irap ki ban sit ek ba ha ba let's see teng ka jingdom jong pi ka long bangin so tho kita ki na teng bi kana kidan ka jingdom riang kidan ka jing so si long ni de ban kan mo ba ka ni karta long ki kena ke long ba bon ba ki tanga kan ma pon ma dang ke sam ba I me do jam lai this is the age of storm and stress kade ta go ba phe dong ba ya sa air fantari ya kini ki jing wat ki ben ta hai ye pi ban no kumno pa phin no khan ban yang ban ba kan ka air kan yo ban sempat ye pi ban pat ye pi mat bi pi or mo te ko mon ngai ka ta ka chu ma she on no ya ikon ba kena sam aro ba
kan ni kalong temporary teh kam dei daban ne sa kam ne pynheh but pide ban nang kumno ban ya le persya kita ki smooth swing jong phe le ni ta ki jinglong jong phe le ni kum klik pal dei ban ya sha kan lat ki kon hagan ni ka tla jong ki teh hawan mas ndep kan ni ka teenage mo ko period jong ka jingheh jingsan kamot kila pois ko wei pandai ka benta em ko ba pi ong ari pot khana tin me sai dom tiang ha benta men a jai mo ni sai em kon ke long kom to de nga thai kata ka de ka badam kam bang de ban ya jai sha ka de ngi we ba de ban long ke bas ngo thu i we ba ki jingkren ang ba ki jing ai sha ki jing kom no ngan ong dong ki understanding mo ki ong ti es ngu so jing mo te nang ba ngila ban dai ta ni karta ka ba kila ban mo ba kila ban or ba kila ban poi ka e ka ba ka bom smo tanat e la de ba ki kon ong jo ti hoi ka wei ngila bang ha ban long ban sngewthuh ban long open minded han re ha jo por kum ki pa pi Hato pi bon em ki kyndon pare ki Khun Samla jong pi bun sen mo long ni la singim don kam ban bo thani ki kyndon han re ngi de ban pen ya ki jing job but ki jing ram jong ki breu te raman manta ki la don bo ha ki ba phila ban pen amar ha ka kumbangan ong kumbo ba tan ba ni ro kum dik nik ba ngi de ban update in de ban technology jang ba ki bang ya ha ke internet manta ba khak ki yo access to the internet ki yo ban fet mo te ka wat ni ro pe kum dik nik ba ngi de ban shimi ki to jing tip ki badam kam ba lang ba ki to jing tip ni de ban pen gen hi kon ba kini ki de ki ba phide ban bot ba kini ki de ki basnew ki ba phila ban care ken te henre long la dam nga ong ba kani ka de ka pade ba kani ka de ka bam de ngam dun pade ya ka nuksa ne ya ka sakhi ban pad ya ka bade ba ne ka bam de em teng ka long ka ba don kam ban pad nuksa ki ba mi ya ki real life events te jingia ki ba shisha hat partai ba ki kon namar ba hak internet la download barok hak ki basnew ro ki download ki ta haro ki download but ni de kom ki mai kwang ni ban tip ek ka ba bahagi bangin shim but bangin hikai but nan pani but ki ba snew ki bangin shim ban hikai but nan pani naman ba kam de sho tang hayeng ta man ta ka ek ba de ban le ba dam de ban le ka ba bun hi ka ba de ban le ba dam de ban le ka de shabar ri ti shabar jong ka yin ka sample mo pili ban tip kan ke ba ji shabar nang ba kan tip ban ong ki ka ba de ban de ba ne ka bam de ban de tinga try ka ta ga de ka ba mai shai hikai ko kum ki rules ngatin ngam judan kan je ki ki do's and don'ts dan kum kita damar ba kum bang ong menne ba it's a process ko ba ngina ya kate te kawai ka ba ngasat yu golong lada kadon ka ba kile ka ba ngap perkar ba golong ka ba view frame dai markman ngong pa jato tharai kam kalong ba bakla te kita gi gan kita ba kalong ka ba bakla te kolong pa markman ba kim to gan dai ba yu te tari ko ba ngai le ding ngasele pat ka wei pat kalong ba ngai le ding along sibu ngam tip ngalong kumno along very radical in that sense nga gi kun kam tami dai dai kan thei ngalong kwa ba kin long independent te ha kende kata ga dai ko nga kwa ba gi kun jong kin long independent te kam don kata gar kom ban te ban khom ban yu te nga kan ma por banga le bo iti be sha pule bachelor degree he po ayu Gujarat ti perok janga badan stai gyong phi kumno phi khon kan thei ro phem bun not se ban pha sha do sha ne na mi ngi phi pha sha sam ngi mo se Gujarat te em ka jing sngewthuh jong ai ka long ba bakin long ki ba lai lo ke bakin long em dai lai do belong independent kyndon make education de education ga dai ga wei kata ka ting sngewthuh yala ka jong ka jing korro mo ka dignity ka dai ga wei kita ki bang kham yele ban phrong ha ki jing jong ki gan ba ka jing im ka dai ba korro mo kata ka dignity of human life ka dai ki ba kyndon kam ha tin but
ke wei gelong ba ke jing teh ke ba nierap ya ki wei pat kani ro wangi persang manierap ya ki wei pat ngai ba ke dia ke hikai ya ki ba kleng ke to ke dei chubu mentan dengi la jara surop ngilap iki ba krong ba yu ngi em deng mio ba na shibon ro ngi ai kyndon kani ro ke hikai te ki te kana ke kalong mainly it's the upbringing kan not the do's and don'ts ke dei bet ka kumno ngi pynheh proses ke ba kat ka bangi yo lat man hikai ki ke ba dei em ba di ke bam dei long kat kum ke jing kat kum jian ti ite chuo do don ki bru ki ba ya kandrai hasurok te phim dei ban ong ba ulong ani phim dei ban kedok ti kita dei ban yarap ki ban perkat ba ki kandrai bat kumno ki dei ban de ban street smart ma te na try kum ban shu bangan mesik ni na ko ban ong ba idon gi por ke bang yo kala ban isran bat kisna halang baga program mo kabang ire chiki school ni snow but she grow kami nang pa ba hakakten pa ni on life skills re hakakten kasi nga try ngi on kasap jong ka jingem ta ong ide ban ai kon jowi kasap kumno ban im inde kasap kumno ban yo pisa ban yo jingnam jing start ta kala ya mo sin bala school ko mot phela la ban pule la ban yo ka kam ban im pa de ka jingem kumno ban kasap ke te kita kisap shongkha jing imma tharai kis dang na ieng ken kide ban sedang na ieng ta nagi pa na ma bolok khat ngi ro ya dam ba kita ban tip kat tu kan ni kisap em kisap kumno ban kumno ban respect le ban no mi ki wek te kasap handu kat no phila ban dom kani bolok khat kade kasap kumno phi de iwe ba ki we pa de ki ba kade kasap mo kumno ki o hak ten pareng ka tu ka emotional skill nani ka emotional intelligence nani ka sap kumno ba handuk kat no phila ban dom bat handuk kat no phila ban bat handuk kat no phila ban sngewthuh ya ki bun ja desi iwe bo ki sap ki ba tang dala de phila ban sngewthuh te bat ni kum mi pang de ban hikai kon kumno ban tanang kamen to ki sap ke patrai agisa tanpa jingshem jong pila de ba patrai kong ila tai ko ke ban dot kam akan kita yin ki life skill kan ni soft skill man ta ngi kren na man ta ngi na sang jong ngi ai training ki brio ya ki life skill andre hang jing sha ki ni ki de ban don na do na mas dang hi na ying te kumno ban pen khlai nya kata ka jing sngau man se mo emotion jong kon jong kumno bagin nang ban jet ki decision making ni kanu ba dai ban le kanu bam dai ban le tu ki ban tan pe na do na ba sedang te te kong ila nga ya jing mut mentan nai kong ga ni wa kata ka sap im ke ka sap kumno ban im ha school ngi yo ya kata ka jing start ban puli ban pensan ni kata ka jing step ki jing sngewthuh am ka sap ban im kadai kata kan ba ngi dai ban yo na yeng na sem kan te kini ki wan ha yeng sem ro ngi kila ban long de ta ngi kmi pa man ngi kum ngi mo ga jeng de jong ngi de ngi ya shong ba ki bon sen ngi jong shong ba chi yeng mo ga ki yeng ke se ki ngi ong ga joint family mo bon sen kila ban yo jing mot nai mira nai para nai ro kan kumban si ong wega tande nga de ki don ki point ki bala nga kren mga kim ngap de kren ipara jong nga ngap de ngi kum si sem ting ni se ong pan kren no thi se in u to khon moi na se us ngap e pinga ro se dar ki ong nga ko ta pan kren na u phi ni phi thai ngap ti im ngap de le se ka ta ka de kum ki rang ba ki bala ki ba he ba san mo yen sam de ki para de ki men na ki de ki me do ba san de ki mamaro de ban shime kan ka kabuk selte ban ikai ban ai ki sap iba karpang ki mi kon ki badang Khun Samla kini ki de ki la sha jongi ada ki bakla gomon kala sha jongi ro kala bakla tinga trai ran ba ni program ki ram ba ki ni pet nang ba ki ya shim kor la no pinala hagani ka banta kan ba jingkylla jong kana Samla de ka ba wajun kam ka ba de ban shim kia adon ni panyi pan kut kita bi ong kong
Kadang ko ikatin naga kadai ka African proverb yang it takes the whole village to raise a child. Yes. Ngi la se haga jing sembro kam dai ka kam tang kimi ki pa ban thai kam dai kalong yeng hi baro ka wai ngi dai man sim batak. Kadai. Mentang ai ka ni kala duna pi ma shwa te imama ki euro ki snack kidang ya krante ka yu. Mentang ngi la long ite ke ka jinglong yeng long sembro ka la long ba sala jong. Along new kita pun di nuclear family. Nuclear family. Take to joint family system jangi. Kata ada dia jindu nong jom kini Kajuk Nata. Generation. Correct. Ya, itu sampai kata ada dia jindu nak try kada ke podeng ni bangin menra ni. Yang tu kada. Amar mentah kita yang kibet, oke mentah kita kon kita nak ban pong pisik pong kini kita jangan mencuba. Ini fashion. Kian biang fashion. History repeats itself. Yes. So nak try let's say puan bagi kena juga bentar yo dia itu experience ka bin saya namar kajing pentame bentar ka datang ke teknologi Kadai. kaba handai da ban kumno bangin balance kan and the technology but dia ka real life Kadai. Di kumba yung iba mo, it takes a whole village to raise a child and kasotan at sharoban niya so ba hakijok buban siya kinya siyang kikini ki mama kimiit ki parat ki nyakha kadang don kato jing buram berkadang don ke ik kidang ya siyang pisi mentah ho ni inyar bakan jar kita ki te ho ka kum mereka mapila batay ki pai kon mon pulis ban man long independent mikit la ban yang hakijok ki jat mo baro hinga try ki mi kwang ba pe kan ga program ki kwai ki kon mikit long ta karupang makin long independent de la rangi pet pat de ka jok mentah ki pun pelat ki jing sneo la rangi pet hakal yang jong kajing yo akun kena ni hakajing bun kajing kenrai uni kan ja jing di ke pair mo ki kakiat ni kam tam le drugs anta nang tari ki bun sa kajing penyap kajing tu kajing tiem te kumnu pade ngila ban balance ne kumnu ngila ban ai kata ki ban hikai ki bikin nong geng hala jong ki kjat hendai harju orukam bagin pet pad bagi kun jing nok safe kan matara ini la dan gila ban ai ki katu bajin tip ka badan kam ha adu karta bakida ya kani ka makam ki palo mo ka jing em jong pi long la da ki yo ikatu ka foundation ka babiang ha da ki tip ka e ka ba ha ka e ka masneo ha ka tu karta bakidang he dang san din da kila kam mature da kila de ka ba ban pule shabar na try kila don kata ka sapte ban tip e ka ha ka e ka masneo kam de shu ban ila ban bot din ki kata ki kanang hi ban je jika peer pressure kung mapi ang maneka don kapur baki lang baki padlok ki don kini ki jing panbor mo lene ki jing sha ki jing sngewthuh shit padlok mo kung nis ban ong ti ting na siya yung ikon ba ting de ban kano iki padlok la sir piro ki de kita ni padlok ki ba ya lang baklate ti hakata kar kom ngomot ngimla ban kano iwe ya kita ki kena ba komne komtai mereka lada pidon hi kan diga sub kaba scam katu kaba ongi pi kan skill kombo ongi ba mane ka decision making skill tradon ka decision ba kan ni ka ba ba ne ba am try sho kan nong ka ba jinjar ken la he ka ba bu na ha jing bakla bi le kalam ka ni ka badang Khun Samla aba kem nang ban decide ki ba kemi i jangai di skope pande ka bangam ko ban kan ma bane ka poro ka long ba bonsin ni shai ka mi shai ong ba ki khna samba ki kumno ki de ban pule ka ya tangi ka ne ka jin pule ni tangi ka tai ba ban hakata ka dor ka mot ni pen thambi ta ye ka jin mu ta la jong ke mi ka tingi de ban ai la ken ki ba ken je de ka jin pule but hakata ka dor ni mlong kam shota ban ni tangi ki ban ni ong ba so to em fa an kila nong te ban ji e ka ba ki kwa ban de ka si em jong ki te kumnu pade kum ki kmie ki pa mo ladadon kum ni te ba ni baro ni dan ki ni bakla mo kum ki khla sam ne teng kum ki kmie ki pa ni bakla de te kumnu ila ban sna kata ka environment kum ngan ong no kata ka jaka sa ha ka imang sa alang bakan long open ha ka ba ki khna ki not ban sing ban keli inu jingkylla ne ha ka de ba sham ka jing e ne shaphang ka met ka phat ne shaphang ka jing shongkha shongban kumnu mila ban kum ki kmie ki pa ban long kanum long kinum le aran ne kanum pa kinot kan ban ki kul kan ban kin keli ne bikin kanai mi ki pa kata ka de ka ban kam ha na mar mo ba na da pi ngai kwa ban ni ka jing dur jong pm ada udon ni khna samla mo pi kan ma ye ka dur jong piat
upiat em udan hatrai udan tiba intrai do em no jong piat de kon jong fi moi de kon badang Khun Samla te ka next layer ka batap itu ka de kmi kpa ke ba ya jan bahabat ki kon nong ki ba next layer sakawai pada ka layer hang to ka de ka ne ki bahye kasem na te hajulum sakawai pada ka layer jong tu piat ka de ki no hikai but la de kin ni kan ma biang sakawai pada ka layer ka bande ka imlang pasam lang but ka ba khat do ka cintap yung tu piat ubah try ubah ikon mo idan Hapdeng try do ide ka top layer ka de ka government ne ka ni ka sarkar policy maker mo te ni barok khat ngidan ka benta kadang ka kom kik wik pa ngide gi bahan nong kong nang tawan ski de ni barok khat ngidan ka benta te ban pynheh pensan ni kini Khun Samla mo ngidan daga jong ka benta kum ta hikai kum Kmie pa kum ki parlo kum ki panaman sant kum ki emlang sa lang Kmie ki kam ki banga kum ka Kmie na la bande ki ko emlang sa lang kam la man kapuklar mo ta teng ki kam ki ba ka emlang sa lang ka le la se ki Kmie pa ki la bande tinga tangi de ban correlate ngi de ban ngilong ngi de ban collaborate to kum ban sho ngi pimentan haba kum ngi kum ki emlang sa lang ngi de ban yarap kita Khun Samla bakin long open bakin long accommodate mungkin accommodate kita mungkin pedang iki imde ban long ge ba utai budi rocks wat iya dang badu alwi ka sai ka kedang tak tai ro ka ya Samla pimde ban ya jan bat ka na try ka de kam de sho kapor kan mungkin long komta ngi de ban wat ka sarkar ro menta ka dan gini ki helpline centers la dan gini ki adolescent clinic ki mungkin dan ki calls bar no ki ba da ngi de ban yarap kenya ki ba ada phim nang sho ban sneng lene ban sngewthuh ya kini ki kon jong pilan pila ban pai ki han jong processing center be that la sikla ban yarap pi mo teng pada pila ban awi ki ban poli gitu ki helpline number ki ba sarkar kala bo Kumno ban yarap kini Khun Samla mo ki badang he dang san ti ngatara ngi de ban shimrut ikini ki ka ki badan ha ka imlang sa lang ki mo sarkar kala bo badangi kum Kmie pa ngim la sho lane ngem don kata kasap te mo ang borok khat ngi don kasap ni ngin don jing na nai la diro no wat ki jing tip ki jing yarap la ki bobon mo ki rep shaphang bat ki ni seng lane ki organization ki bala ban yarap people ta kan ngem de ban buri ban ngem de ban iran tak ngi de ban thailand namar ngi don kam ka responsibility ka ka de hok ka ong pi ba ka Kmie ki pa teng we take komentar barang yang pak show constant show ki ba kila pen tebet jadi hatakan yang they take it as a failure on themselves instead of seeking for help te ban panjing yarap hi ha ni kum hakalia ka pisan hakalia ka du ngi shemba ka hate ngi ban pan kum ki pa kham tam ong athana nga panjing yarap kin banga nga dino ka Kmie ka basni ni ku pa basni re they take it as a failure on themselves instead kan tila dangi don pat kata kajing ba this is a collaboration gila banyarap iwe ke ga banga ngatip pim tip ke ba kipi tip nga ngam tip mo te kan long normal ti lagi shim jingarap kan dan syo kata kajing small ba imat nga don ke jing dunahan ade ke ponyi ke de ne ba baharo ngi don la jong ka jing long kerpang ke you can ke unique nest ke jong ngi che jong jong i perlu ngong betip ba adhar card balai be pendan kami ke biometrics yang pi pendan kami ke people there no two people have the same people has the same fingerprints that kedai kejing pela bo play la tawingi na do manswa ado menta dan badan kijo fingerprints kijo people te Jingiapher te menta what yele de menta lesing niki khon ki jonga in day way come jan yang kata kata it's very natural come jan ilesi in come long open they don't jing in one chinga i way pat in long come long on ngan len no shi mai come jan pat be mai pi na kata kata nga sngewba kombo I kong tani laong abang idan nga kwa ban kentu ya ki Kmie ki pa bat dia ki Khun Samla ni kena ai jongiro abang idan dinu ngi jing ladang ngisngo ban la chi pa la chi mai ladang ngisngo ban la chi mai la chi mama la chi mai do la chi mai san la chi you lan kita ki headline ke sarkar kala don kibun kita ki jingiarap ki sarkar kala don ro tadi bisngo ban la yang sem kidon kita ki la jingiarap ki bak sarkar kala bo kiba
kita kibreu ke bala pentuit di ketua kampu peo. Kita kibreu ke bala pas ketua lain. Te kata kering mang kuaban apil kelong pa. Hano kono kucing ek pindo what shim ya kono ka senjam ka bas pensengosi kimi pa pensengosi pi. Andre try gini la jingirap ki badan mentah. Kidan shibon kata lagi ke advantage gam kene kejok ngi ha por jingim dan te kum kata. Ngi te kimi pa mama gi medu mesan dan pastor dan nong ngilam balang tang kita hayat. Dan penat. Tapat kidan bon gini. Te ngakuab haban ya kan sepakan ni ka topik mo lada man hak ni bingi don ni ka topik hapol halor ka tini spek ti hawat ka di ro ka di ka wen ka benta kum du ban pynheh ban san ki khun khana mangin lat na ka ta ka jing mo te ngi la shem ba ka benta hawat ka we ka di ting ting ka jing ba mi de jing mut chi system mo ka don ka jing ya ka ja Hapdeng Kmie ki pa bat ki wan jing no shwe te lada kam de ka ta ro kam de ngi lap ba ha ki studies bingi ba kilas kini giri shaphang kila tuli kila pa Kmie ta kajing ethnic affirmation or love from their parents, so they seek validation ni kikwat de kata kajing snow hot ngalong important ngarong ngadon ka value ka society mo te kani ka ngasih ibha ka deba tanga ta kajing puli banya dai kabangai I hero man ka simo tingi million babat kwat ki kerteng ki kun dai ha jinglong ka swi do ne ha kajing karenyeng ting ladang item ki khun ngi penon kam lagi kyntien ki ba penlong jam rngiew ilaw ki jong ki khun pi pilap sai ban rap halor kata nga ban ong buwe ban ting mo ngi pum mi kwaro ngi dan ka jing dum nama ting dan ka jing dam riang dan ka jing khat ngi dan ka jing ki dan ki jing ya kom gi bru mo ban ya lang ba but nga I won sen hakata ka rukom long week pa la kila shukum kren snail kila shukren dam kila shupen her khut mo ya ka jingshem jong ki ha ka ki khon ki ba sngewthuh ki bam pat dan ta te ha tu ga Jingiadei pe te teng de ban kan mau ba ngi de ban ladang ya lam ba kita ki jingdom dan kita ki jingyat alti jomi singi de ban sange she pose kon ban perkatwa la da ki kon jong ki don em ka hok ban shimi kita ki jingshem jong ite kamar hajing shang ide ki supporting partners jong kita mo but masih iladi ngasih shim ha ba ki kon jong ka de ka perlok jong na ti teng ha ka jingdom na ngasih don hi ki por ki wang kren he lani nga kren lani nga Jingiadei tang ba hanin ko to ne nga de ban pan ma ro laki ba ngala bakla ngala ko pynheh lani la kum kren khori pi te nomor ngaro ngaya lamba kita ki jing that ki jing shammo ti ki kon ki sngewthuh ken har kum ba pi ong mane em mangi gi de ban pynheh ki kon jong ya kata ka jing dum na jawero bat gi de ban pan ma pa de da ngi sngewthuh ban na la bat la ki kon jong ki pynheh pa de ya ka jing dum na jong ki ro ngi de ban lane da ki apan I ka kamba bahai ya ngiro pa de ngi ban ong ki ku shibun kon plus sngewthuh ya ga jingshem jong ni ban ta ken ngi ban shipun lo pe te na tharai ban ong I ta ban ken ban ladang im ki kon go wat eno ken ngin kate ladang im kran baha ladang im kran jem ki kon ken ngin kran jem long ladang im du ka ta ki jong ki kon go mo se ni la du jing em la jong hi em na try from tagen jing skon la let's say ka de ka por bangi kom tweak pa ngi ban posan ya ka kuma ki oma ba ha ten taren ka purposeful living ka purpose life then like ka jing tu jong pi ha jing em jong pi kom ni ka ba but ki kon bo ka jing tu jong pi ha jing em jong pi te da ki dan ka ta purpose living purposeful living that's how that happen Kira ikong iong menem ya kata ke but sini nginang tang ban pait ya ke baki kun miduna ki bakla ikong lapan kan mau ngi menen ado bas dang ba iklate ban yero iki bagi le ya ke bade but sin ngila le bade ta ngila shu kun kum to la biang andre kidan kam te kidan kam ba pin kan mau ya acknowledge len de ong pren tap on the back pila le ik bade en suntanat mene ke pi le ik bade ma te kata ri gue dan kama ande ban klet de kata
Tiga apa ngakwa ban yu hang ni kelong ba. Ngatrai tangah kecil bendera jongi badan kata ketin rngiew. Ngapersang ban translate dia mentan cek ketin pareng ngamlap ketin pareng ban betai kita rngiew kan. Te kadai kita ba mencua te ngisya je melen ni ketu kan ba. Kai jong kali betul. Ya agi kerteng giba ayu agi khun jongi. Ka pen Hari kata ke jing sngewthuh jongking atrai. Entah gila dengi pian jor bat kiwa ipat. Oh dengi ong ngi khat ki dai wei kyntien. Dai wei kerteng kata kamut ngi jor kibat kiwa te. He. Indirectly. Alani unconsciously ngi ko jor bat ki em. Abang ngi ong ngi ki da kanu no kerteng compare la de rong la de jeng la de ai. Mut ngila compare ki te. Ila judge ki ba ki kam duna bani kita gi bai pat. Tengah tarai kita ke wangi keten jong ong rngiew kan. Ngila pynjem rngiew shai ki ma oh ai ngabangi gi ong kung ta kemut kidang don ki ba kam ba ni pi. He. Kita ke wangi ki de ban kier ba kum gi ba ke. Te ke balai ke long wanga ya jing ban ikong hi ke long ba kren men tan nga kan mau ki bai keten ba ong ba. The meaning of life is to give life a meaning. Kajingmut e jong kajingim kade ban penlong e kajingim ko dan jingmut. Kata kade wangi ngai la de kata ro kade go kade driving force nga. Ba kumno ba ban penlong e kajingim jong nga balong purposeful ko dan kajingmut ko dan kajingthuh. Bam de ban ngin shu yu mynta mar bon seni balai ba gi khna samla jongi ki de ngap ki le ngop le hap chili stai klong ban purpose te ke sense of direction dan kata purpose of life kam dan show dan bede man kan mau ya kata kan ba jingmut he jong jingim klong ban pelong ya jingim jong ik badan jingmut te compare namar pi ye pher gum bang mon de ndo man ngi pher kadai nando ba blai la shana ngi ro shna ngi kata ke du bang ngi pher tingi nam la ban dan ke jo ngi nam la ban long kum jo tingi la de ban sngewthuh i ba kemening jonga kanam la ban long kum ba bang he long ngi de ban hikai gi khun jong kata ke du den. You have your own meaning, make your own meaning of your life. Komachu ong demo ko ngi iba won kini ki khna ki ba ya hap ka jinga shongkuren khna bat ka jing yo kon khna mo namar ba ka wei menenga kombang la batai ka don ka jing ya ka ja heng hasen kem yo ka ta ka jing e na ta de kam don ka ta ka affirmation ani khun nga e de pi ani nga so sarong ba phila le ka ni ka ba pha ma ta sing pi pha breu nga internet ka jinglong jong pi ni kom ta mo la ngim ai ta ka affirmation ngim ai ka ta ka 100% of what they're supposed to deserve ka e ka pa ki dei ban yo de tila da kilit no sabala da idan imi breu kom na yengi 0% mo kom 0% ka ta ka jing 8 ne ka ta ka jingkren 8 ne yeng na sem la da ngilit pat sabar kom ka jinglong samla ki la pan oni ki pa breu ha i me jong arim jong ta kom ta ka kom dum liu breu ukran kom ta kom kan thelut ken ka jing 8 mo kan ai lut namar ba nga uang yang bang habril te de uang yang bang internet bala da ngayong ngong habril ni kom ta mo ka jinglong ta jingmut khna te la da ngi pade kom kikimi ki pa long ngarong suka amat nong hoi ngaleng pade long kal kan ni kawan ka jing na kom mang kom samla mo ka ikimi ki ko amat so ni kikimi ki pa long ka kyntien ka jing e ni la da ngi hingi pen ingi ngi bu kata ka level te ki khun ma pidib kat ne ka de ka bor la da dan ba la ban rat che kan ka jing e ka banga nga ai pi kom ka kmie ni kom pa kom umbreu ban bar la ban kot bor de kata kom pim de ban padang kan la da pi pat pi ai ka jing e hani idan breu ai tam khendiat ru te tam ban pen bit ni tam ban pen kro ni mo ngi ngop no te la da ngi pa ngi bu kata ka level ki khun ba ka de kan ka ba pi deserve ni ka de kan ka ba pi de ban yo nanu la da de ki parlok ni la de pi de ki la sa hadir habot ki parlok ni ba khame jan ba pi ni ka ba pin ye shongkha sang man ro ka long tam te la da ngi kum ki pa ngi la ban pen long kum tang ka ta ko kam nga thrai ka la ban ka de ka we na ka ta ba la ban solve de kan ni ka jing yo shong kun jing yo shongkha sang man kan na kan ha te shaphang in pen ko de kan ni program nga kwa ba ko ikong ni ba pen ai ka message ki khna samla ba di ki pa hang de pe kan ni program Ladies first. Nga try long kum ka
kum ka Kmie mo iki kon bat ha ju por kum ka beriu ko bepet ya ni program ka ba nda benta ki Khun Samla na try ngi dei ban kan mau ba ki Khun Samla jong ki dan kam ieng no but ka iga bangi dei ban ai ki ka dei ka jing e ka iga bangi dei ban ai ki ka ba ka dei ka jingshem ya but ka ba lai ba dei ka dei ka jing tip ka ba janai nambar ye kini em la de phim la ban ai mo phi la de yani mangi mo kum pa la ni kum ki rang ba la ngim ala ban ai ki jing e la ngim la ban ai ki ka jing tip ka ba janai ka bang baka ka ba ka ba long ka ba ki de ban tip but la ngim ai ki ka jing shania ba kin de ye ka kam ka ba ki tip ba ki da ban le ti ka mo kini kin ya shawai kin wat shawai tak e kin wat e ka jing e shawai kin wat e kata jing tip shawai ka kila ban tip na internet ban kala ban de ka bom long janai bat ka balai la ban ya lam bakla ban aku e pat de kin du e ka jing shania jong phi bat kin nam wan trot shpi sa si sen ban pan jing tip na ne man pan ya rap bat pindu sendan ni gitu kon pindu ngamot ka jing wat jonga ngamot pindu e ka jing e jong ki pindu e ka jing snow jong ki but kalong ka ba makin hado kata na kata dam ni ipon ki ngop ki jing bakla mo te let's say ngen ya nang yai kan mo ni kin di like to point kat kum ka experience ka banga yo but banga sngewthuh ba am dan show ki wei pan la ban ai te le no ki make pa ba ki ran ba mo le ki de no hikai ne de ki nong song ne ki kit balang ne de ki nong tre manu ko benta ba pidan habia pi ki Khun Samla nga kwa ba pen sang ban ai ki bi dai tandi atharai ni la ban yate ya ka imlang sa lang ka ba shat kia mo ka ba ki Khun Samla ki em ha ka jing balai ba ka jingkren ba ka jing hai nagaling jong apan nga si sung tanan man pet mo manta ha ni ga jet ben rio ngi ong ta i jet ben rio bon ki seng ro be jet ben rio ki seng san hima ro be jet ben rio han ri ga jet ben rio hanga ai ka ong ba ngin kan mau ya la ka jong ka tan rai ga kai ka tan rai ba perlong i ka jet ben rio ko ba kerpang pi ngi ka dai ki jo ka jet ben rio penar ki war ki no baro ngi ki jo idan ki jo ka tan rai te yek nga ngasngo ka ek khubor mga kwa ban a ka ne ka por ya ki Kmie ki pa kumjuro ya ki Khun Samla jongi kong ba ka jet ben rio jongi kala don la pa ka tan rai pat kata ka tan rai jong ka don ki lait li ki to ki mga khat ka tin parang khot ki cardinal principle tip bru tu blai tip kur tip kha nat kamaya ko hop kita ki nongrem jingim ki bangi pum ka jet ben rio ngumdai ban bangi agent ben rio to bangin la isi ya gi wai pat ban agent ben rio ko long bangin pen scam ya kata katan rai jong jingim ga kita ki nongrem ki principle jong jingim jongi kum ki khon jong jet ben rio bangin kan mau man gas ngi shwaban ngin mi ni yeng man kan mau ye gi ni ki lai tali ben long tip brio tu blai ban long bi tip kur tip kha ban yele ban kamaya ko hok ka jingim jongi kini lai tali kin long ki guiding principle ngi ada ki Kmie pa ada ni ki khon tarai kata kan wan ra biang kan im biang yang ni jet rio jongi tang katai kublesi bun biang tarai kat tu ki ya kren dot shaphang bun ki ha mata sing halo ka ba de bat ki Kmie ki pa ka jing ha ban he ban san ni ki Khun Samla jongi nga kwa ban ai kublei biang ya pi sa si sin ha ba pila dan bentang nang ni ha ni ka podcast nga kan ben ba ki ba pet dat snap ni ki sultanat ya ka podcast but kin ya like ya share but comment hapo ba kam lu ki snow ka jing mot pila da pi so ya hap ne pilan kan du ka jing ba pi kwa ban ai jing mot biang ngi du pilong kalong ka pilong ki ba it's open my people pen ka ta jing smo jong pi nang ta de kumba yong iba amne it takes a whole village to raise a child this is our effort kan ka jing sedang jing ka berit ka ba ngin pet ba kan ki khana jong ki ka emlang sa lang jong kan ya tha kan tik mate kham tam ki the youth are our future mo kan yong ka lawe ki khana samla jong ki lawe ba ngin pet ba kan ka lawe jong na sa kan pois ka kalenti ka ba bhabat ba ngin like like bun ki jing nang ta de kublesi bun ku pila ieng ka ta jing bat ka jing shaphang de kum ki Kmie ki pa ka jing ya ti jong pi bat kum juru kum ki expert ha ka ba pi dan pi mo ko ngi de po adolescents ti nga kan ben ba pi sotra ni episode ya sin to kam tu ing ya pen kot no nga jing kren jing ban ta ka si kublesi bun
Bye.